Kohan men ko para ngitip babun kisenran jongu Jisu kidei kinong tong dokha nabasdang jong ka jing im jongki u Jisu lakhot yaki na kane ka jing tong dokha ka jing trai barim jongki badol pan khamti yaki ka jing trai ka pathamai banlong kinong tong breu Henry yoi haba kisenran jongu Jisu kilayamat ya gajing sneusi gajing sneuthia thang kamensem namar bautrai ubalakhot yaki badubalai ki kata commission banyalap keleng saudong ula late no jingai naki lengba gajing shashitam bad gajing yap gajing u deir mata kadaung i ha gospel ke bamanta kesngi kine kisenran jongu da gajing yalam jong Petrus ubadai ukle lane ubalajit kerpang dau Jisu balong unong yalam ya barok ki senran lane ki apostol ularai halade marwe ban lek tong dokha bat ki weiru ki labut ya Petrus menshwa kilong kinong to dokha hadin ba kilai kendu ya Jisu u Jisu lapan khamti ki kakamram ban yalap ya gospel kakamram ban samlam ya kajing it ke jong blai habaro kipai menta sachisin ngiyo ibiang ba kine kisenran jungu kila persang biang ban kan randin na commission ke jengki bat kila yat biang sha kata kelenti kabarem ke jengki ngiyo i kat ba kedang le ya kena kam kabarem ke jengki bantong dokha baro shemit ka gospel ka ito inga badepi baro shemit kila tong dokha Henry kim yo ban kem wat tang kawe ke dokha ngiken mau ban ngitep bamaki kidai kita ki breu ki banang bha ban kem dokha namar ba ka professional jong kila ne ka kam ka bagitrei nadu basnang kadai ka jing tong dokha Henry ken mau menta namar ba kila ino ya ka kamram ka batmai ka bau Jisu lai ki lek phai biang sa ka kamram ka barem ka jongki minta kim ngat ko hanmen ko para kane ka pon lane ka ba kamat puson ka ba mga mapi ngi haban sim ken mau menshwa ngilong ki breu ki bajngai no blai menshwa ngimdon kane ka jinget Kristan Katolik menshwa ngimdon kane ka kam ram balong lingdo balong reuniam balong nong trei balang ngimlong kita ki priu ki bala jit kerpang do blai menshwa Henry ngi kendu yo blai u blai wan ha ka jing em ka junga ka jung pi u khot yangi balong ki priu jung u khot yangi balong kita ki senran ka jung u balong kita ki apostol ka jung u ha bangila long kisenran ki apostol kinong bud bat ki bangai jau Jisu ken mau ka kamram ka junga ka jungpi kadai banyalap ya ka gospel keleng perthei banyalap ya ka jingit ka bau blei ulai ha ka danut ka junga ka jungpi kane ka de kamram ka banengkong ka ba ngidei banle ha ka jing im jungi ki Kristan Katolik ko hanmen ko para nga kumulingdo nga day ban simti ya kana ka kamram ban yalap ka gospel kat sakaba kajaka ka bangalet kajaka ka bangadon ni hakino kino ki briu la ne ki judgment riu ki ba ngai kandu nga day ban ay kana ka gospel nga day ban ay kata ka jing i ka jong blai lang ba ki tin lang ba ki kam leng ba ki jingle ki jing ong ki jonga ban ma piru kumju urung ba balang uskatre balang ucharman balang kum kinong tray balang bat kum juro mapi kumukpa kum kakmi bat baro ki pat Kristan pidon la ka jong ka deity ka banta banyalap ya gospel Henry ko hanmen ko para ngitip bakane ka dai ka deity ka kamram ka bha ka banta ka boblei ulai nga badepi Henry bonsen ngilong kum kine kisenran jong u Jisu hagajingilam jong u Petrus ngiken randin no nakata ka mission ne nakata ka kamram ka bau Jisu ulai nga badepi ken mau lada ngilai phai biang syakata ka jing im barim junga ba jungpi syakata ka jinglong barim junga ba jungpi walada pitre shitom katno pinnom yomat ki jing pinnom yomat ke jing isnei ke jungblai ken mau habangi jingai no blai walada ngapersang banle bha kano ka kam ka bangale ngayomat halade bat piyomat halade ba
kapulom kamlong ka bejop kamlong ka basiso persang ladap hingej jingai no blai klet na kata ka kamram ka boblai lepan kam te yepi le da ka jing bahajung pi le da kata ka but ka bor la jong klem ka jing don ka jung blai ha ka jing em habangi klet no ya kata ka kamram ka bak nengkong ka boblai la ayengi wala da pi persang ban le kan no kamlong ka bejop kan pulom Der mata kadau ko hanmen ko para hakane kesngi u Jisu u khot yang abadipi kumba u lej sha kisenran jung u Petrus bat ki weipat uang yaki u khot yaki ban sngap ya ke ke ba mo u Ukraine ya ke ba mo u ptha ki sngap ya ke ba Jisu u ptha yaki uang yaki peno ya gajar sagadiang gamon kile ya kata haba kile biang ya ke ba Jisu uang ki yo kem ya kita ki dok ha gi babun klempe ba ka jing em ka junga ka jung pi ko han men ko para lada yo i ba Jisu wan ha ka jing em ka junga ka jung pi lada ngi yo sngew ya kasur pasiau kasur kren jung Jisu lada ngi snap ban ngi le ya ka ka ba Jisu wang ha ka jing em ka jung i klempe ka ba pi le ka ba pi kwa ka ba pi ang nut kin long ba siso kin long ba job pat ki ba urlong Der mata kadau ko hanmen ko para toking hagane kasngi ngipen kan mau yelade marwe ka kamram ka bu Jisu ayenga kadai ban ya lap ya gospel ban ailam ya kata ka jing id ka jing isnei ban ailam ya kata ka jing shai ban ailam ya kana ka jing ngej ban ka jing em kristan sha ki wei nginom klet ya kata namar kata kadai ka deiti ka benengkong ka bangi dai ban le kum ukristan kum ka kristan token hagane kasngi ngin duwai ngin pan ka bor jong ublei ngin pan ka jing shai ka jong ublei bangin la banang le khamha kham jana shu ya kane ka kamram ka deiti ka bangi la yo pediang na u jar menta ngi duwai ngi pusan halade marwei hatong ngi la lenem ya kane ka kamram ka baublei la ai ne ngilalek phai biang sha kata ka jing im barim jongi ladang ngilalek phai sha kata ka jing im barim jongi ko hanmen ko para token ngin simbiang ya kata ka yudan ban phai sha Jisu sha sen anuro ya u Jisu Christ